Umintri katanat puli puthi ka jela ubadeiru UMLA ka amnarem uba ala kamin rumbui ha ka sautrik naitung. Ula IT pura ya ka government secondary school ka batmai. Balatay hapo jongka scheme Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan RMSA Shakashnong Jong Ushen hapo amnarem subdivision. Kajing seng ya ka secondary school kalong ka senjam ka bakongsan. Ban kintiaw ya kijing tre baya day bat ka puli puthi hapo kathan. Bat ban penyari ka jingot lat ha ka jing puli ha ka kerdan secondary na ka bentagi kena jong kathan. Da ka jing dan lupa ya ka lower primary bat upper primary school hapo kasnong. Kani ka secondary school bat mai kan penla ya ki kena bagin beteng ya ki jing puli jong ki kamjan shalai ki jong ki yeng kisam. Kaban penduna ya ka jing dan kam ban let sheki school ki bajengai. Bat da ka ba penti kinaru ban penyo ya ka jing puli ka babahatam. Habakren ha ka jingalang ubala kemen ulapen scam baka puli puthi kadang long ka weni ki mat ka bahakmat jong ka sorkar bat ka lat ka baklan ban pen kup bori ki briu shimen bat ban kentiu ya ka imlang salang. Ula ong baka jing seng ya ka ni ka secondary school ka bat mai kapan iya ka jing ang nut ka babteng jong ka sorkar ban penyo ya ka jing ajing hikai ka ba maringkan bat ka babahatam kamtam na kabentai ki kena hai kithan nong kindong bat ki jaka ki ba kindong tam. Umintri ulapen story ki kena puli bakin shim ya ka kabu bala penyo lingba ka ni ka jaka puli ka batmai da ka ba beteng ya ka jing puli da ka jing ai tilun ka jing long renti bat ka jing kot jing mon. Ulakin turu iki kimi ki kpa ki nong hikai ki nong alam shnong bakin ya trailang ha ka ban penroy ban kintiu ya ka jing nang jing stat ka jing te ya ka jing long babha bat kum ki nong shong shnong badan ya ka jing kit kli. Ha ba pen pau ka jing sngongo ya ki nong alam shnong ki nong shong shnong bat baro ki banok senyang na ka benta ban seng ya ka ni ka skul. Umintri ula batai ya ka ni ka jaka puli kum ka syarak jong ka jing kermen bat kalat na ka benta ki pateng ki banwan.